Kane ka khubor ka dei ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei. Bad ba uwei pa uwei u dei ban tip ïa kane kum ki bangeit, kum ki nongwan shong shnong ha ka khyndew, ngi dei ban tip ïa kane. Phi tip ne em ba ngi uwei pa uwei ngi dei tang ki nongwan shong shnong ha ka khyndew? Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Tang kum ki nongwan shong shnong shipor ha kane ka khyndew, bad shen ngin sa leit noh na kane ka jaka sha la ka jong ka ri, sha la ka jong ka shnong kaba U Blei u la pynkhreh ïa nga bad ïa phi. Ai nguh ïa U Trai. Kane ka khubor kaba nga kren kane ka por, ka jingim hadien ka jingïap. Ka jingim hadien ka jingïap. Phi kwah tip ne em ïa kane? Ka jingim hadien ka jingïap. Kane ka jia ïa baroh, la ka long uba riewspah ruh ka jia hi, ïa uba duk ruh ka jia hi, ïa uba bieit ruh ka jia hi, ïa uba stad ruh ka jia hi, ïa uba kumno kumno ruh ka jia ïa baroh. Ka jingïap ka jia ïa baroh. Ka jingïap ka jia ïa baroh, ïa uwei pa uwei. Nga kwah ba ngan kren kham suki ha kane ka por. Ka jingim hadien ka jingïap. Mynta nga im, ong nga im. Ba ngi don hangne ngi im. Bad hadien kata te, namar mo, ka jingim jong u briew, ka Baibl ka ong, ïa u briew ba la pun ba la kha na u briew, na ba la pun ba la kha na u briew na ka briew, u hap ban mad ïa ka jingïap. Te nga kren ïa kata te, ka jingim ka jong u briew hadien ka jingïap. Kaba mut, ynda la tep noh ïa phi, nga kren ïa kata, haei kato ka jingim ka jong phi? Nga khlem kren ïa kane ka jingim kaba ngi im mynta. Te lada ngi bakla, ngi da bakla mynta pat de, ka long kaba ma bha ïa kato kawei ka jingim. Amen. Ka jingim hadien ka jingïap. Peit, ngan ong ïa phi, u briew lane ka briew ba u khlad na ka pyrthei, ym dei ba u ïap noh. Wat ym ong ba ïap. Ïa ki bangeit ha ka Baibl ym ju ong ïap. Ka Baibl ïa ki briew ha ka Baibl kiba la ngeit ïa u Jisu kim ong ïap, ki ong ïohthiah. Ta ka daw, da don ba khlad mano mano ong, oh, la ïap. Ïa u bangeit wat ym ong ïap. Haleluya. Namar u shu ïohthiah. Trai un sa kyrsiew bad un sa im sha bymjukut. Hynrei ki briew lane ïa u briew lane ka briew bym pat kylla, kaba mut bym pat pdiang ïa u Trai ha ka jingim, ïa uta ki ong ïap. Namar balei? Ba u la khlad na kane ka khyndew, u hap ban ïap sha bymjukut ïa ka dujok ding. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Ki bangeit kiba la kylla, kaba mut kiba la pdiang ïa u Trai Jisu, ïa uta kin ym ong ïap, ki ong ïohthiah, ong ïohthiah. Kynmaw ha ka Baibl bun sien bun mat ong ba ïohthiah. Ha kato ka por u Jisu u ong ïa u Lasarus, oh, u paralok jong ngi u la ïohthiah. Kito ki paralok, oh, uta te u la koit bha, u la thiah kumta. Hynrei u Jisu ha kawei ka ktien u ong u la ïap. Namar ba u Jisu u tip ba u Lasarus u dei u briew uba sheptieng ïa u Blei. Te ka mut haba u khlad na ka khyndew, um dei ba u ïap, hynrei u ïohthiah. Te ha ka sngi kaba khatduh u Trai un kyrsiew pat, un mih pat. Amen. Nga kren ïa kata. Ka jingim hadien ka jingïap. Ngan buh ïa phi sa kawei ka ktien. Ka jingïap kam dei kaba kut jong u briew. To ong ïa ma nga, ka jingïap kam dei kaba kut noh jong ka jingim. Phi dei ban sngewthuh bha ïa kane. Dei na kane ka daw bun bah bun san ki briew, nga kren beit ïa kane ka jingshisha, ki dei ba kim tip ïa kane ka jingshisha bad ym ju hikai ïa kane ka jingshisha na ka ktien jong U Blei. Dei na kane ka daw ki sa shim kabu wat ban pynïap ïa lade ruh. Teng teng ki ong, oh, bha ban ïap, ïap noh. Ki nang mut ba ki isih ïa kane ka jingim ha kane ka khyndew, ki nang mut ba ngan ïap noh suk, sa shu kylla long dpei. Ngan ong ïa phi, kan ym long kumta. Ka jingïap kam dei kaba kut noh jong ka jingim briew. Yn nang bteng sa ha kawei pat ka jaka. Amen. Yn nang bteng ha kawei pat ka jaka. Kynmaw ba ka mynsiem jong u briew ka long kaba donkam bad kaba donkam haduh katta katta. Phi, ngan ong ïa phi, U Blei u function ïa nga ïa phi kumne kumba nga long, phi ïohi ka dur ka jong nga, to peit. Nga khih nga ksaid mynne, nga khih nga ksaid nga kren. Namar balei? Ka don ka mynsiem. Amen. Te lada kane ka mynsiem kam dei ka jong nga, wat ong nga jong nga, kane ka mynsiem ka dei kaba U Blei u ai bad u buh ha nga ha phi. Ta ka daw ngi im, ngi khih, ngi ksaid. Bad ha ka por kaba ngi ïa khlad nangne, U Blei u shim noh ïa kane ka mynsiem. Amen. Haba U Blei u shim noh ïa kane ka mynsiem, ka met ka la long kaba la ïap. Phi dei ban tip ïa kata. Tangba kato ka met ka jong phi ruh, wat ym ong ba kane ka met kan shu pyut la ka pyut, ka lah ban pyut hangtai, tangba ha ka sngi jong ka jingmihpat, ong u Paul ba ïa katai ka met yn pynmihpat. Kato ka mynsiem jong phi kan ap ha bneng. To ngan pyni ïa phi shai nangne. Ha ka por kaba u briew u khlad na ka khyndew, khlad. Khlad ka mut ka ïa khlad noh ka met bad ka mynsiem. Ha kata ka sngi ba ka mynsiem ka mih, ka leit noh sha U Trai. Amen. Namar ka mynsiem ka bym ju ïap. Nga ong ka phareng khnang ba phin sngewthuh, ngam da sngewthuh ba ong ka si. Soul, spirit and body. Body, soul and spirit ki don ha ka jaka u briew. Amen. Te ha ka por ba phi khlad noh kane ka mynsiem, ka leit noh na phi, ka jingim ka leit noh. Namar ka dei ka jong U Blei. Amen. Peit kane ka spirit, kane ka mynsiem, ka dei ka jong U Blei kaba U Blei u ai ha kano ka por kaba la pyrsad mynsiem ïa u briew. Phi kynmaw ne em? U Blei u thaw ïa u briew da ka dewbyrtha. Hadien kane u pyrsad da mynsiem bad u kylla long uba im. Te lada ha ka sngi kaba la khlad ma phi kane ka mynsiem, kan leit sha U Blei. Ka jingim kan leit hangno? Ta ka daw ong ruh mano ruh mano kan shu ïaid sawdong kan wad jaka. Hangno ngan pynshong ïa ka bymjukut? Ka met lei na ïakren shuh, ka met lei la tep ïa phi. Phi dei ban sngewthuh. Te katu ka met ha kaba la tep kan leit rest hangtu namar ba ka Baibl ka ong na ka dewmet sha ka dewmet. Katu ka met ki ong body la pynthiah hangtu. Hynrei ka mynsiem ha U Blei, ka jingim jong phi, hangno phi pynshong ïa ka te? Amen. Namar ka kan ym ïap. Kan ym ïap. Ngi ban tip ine, dei na kane ka daw ma ka jingim, ka jingïap kam dei kaba kut. Ha kata ka sngi kaba ïap, ba ong, oh, la ïap. Kam dei kumta, ka im sha bymjukut. Tang ar tylli ki jaka. Lada ka dei ban poi ha bneng, kan im sha bneng bymjukut, bymjukut. Bad lada kam dei ha bneng, ha dujok bymjukut, bymjukut. Phi dei ban shai kata. Nga kwah ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jingim hadien ka jingïap. Ngi dei peit na ki bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Lukas ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 19. Ngi dei pule kane ka ktien ka jong U Trai. Te la don uwei u briew uba riewspah bad uba la ju kup da ka jaiñ sawpthuh bad ka jaiñ lynñian bani, u da leh pahuh eh ruh ha la ka sngi. La don ruh uwei u nongkhrong uba kyrteng u Lasaros, uba la tap da ki tohjaw, ïa uba la ju buh ha khyrdop jong uta, ka mut jong uta uba riewspah, bad uba la ju sngew kwah ban pynkdang ïa lade na ki jinglyngkhot lyngkhai kiba ju hap na ka miej jong uta uba riewspah. Shisha wat ki ksew ki la ïa wan jliah noh ïa ki tohjaw jong u. Ka la jia te ba uta u nongkhrong u la ïap noh, bad ba la bah ïa u da ki angel sha ka shadem u Abraham. Bad uta uba riewspah ruh u la ïap noh de, bad la tep ïa u. Ka ïapher, bah bad tep. Ong bah, tep. I ka don ka jingïapher. Haleluya. To ngan bteng ban pule. Te ha dujok u la khmied ïa la ki khmat, Haba u la long ha ki jingkordit, bad u la ïohi ïa u Abraham na jngai, bad ïa u Lasarus ha ka shadem jong u. Te u la pyrta, bad u la ong, Ko kpa Abraham, to isynei ïa nga, to phah ruh ïa u Lasarus ba un ïoh wih ïa ka khmut shynriah kti jong u ha ka um, ba un ïoh pynkhriat ïa u thylliej jong nga, naba la pynkordit ïa nga ha kane ka thylliej ding. Te u Abraham u la ïathuh, A khun, to kynmaw ba ma me katba me dang im, me la ïoh pdiang ïa kiei kiei kiba bha ki jong me, kumjuh ruh u Lasarus ïa kiei kiei kiba sniew. Hynrei mynta hangne ïa uba la pyntngen, te ïa me la pynkordit. Ong, la pynkordit. Phi, kane ka dei kata ka ktien kaba u Jisu u ai ïa kane ka pharshi kaba khraw, bad ka jingïathuh kaban pynshisha ba ka dujok ka don bad ka bneng ka don. Amen. Haleluya. Phi dei ban sngewthuh ba kane ka ktien ka jong U Trai. Ka jingïap, ka jingim hadien ka jingïap, bad ka jingïap kam dei kaba kut noh jong ka jingim. Kynmaw ba kane ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ba phin ïathuh lang sha kiwei, ba phi dei ban sngewthuh kane ka ktien ka jong U Trai. Phi ïohi kine ki sngi, phi ju ïohsngew, phi ju ïohi kito kiba pynïap ïa lade, kito kiba leh shibun kiei kiei. Wat kiba pynïap ïa lade, kiba dih, kiba bam ruh ki pynïap, khreh pynïap hi ïa lade. Ki nang mut ba katne katne jynjar, katne katne sohsat ha kane ka pyrthei nga im, bha ba ngan ïap noh. Ngan ong ïa phi, ka jingïap kam dei kaba kut jong ka jingim. Ka dei tang ka jingpynïakhlad khyndiat. Hadien kata kan wan ka jingbishar. Ha kano ka rukom ngi ïap lane ngi khlad na ka khyndew. Phi dei ban kynmaw bha kane ka ktien ka jong U Trai, ko ki khun ka jong U Blei. Ïathuh sha kiwei, kren lang sha kiwei, ïalap ïa kiwei ba ka jingïap kam dei kaba kut noh jong ka jingim. Ka dei tang ka jingpynïakhlad shipor. Phi ïohi ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Trai. Kine ar ngut, u Lasarus bad u riewspah. Une u riewspah katba u dang im ha ka pyrthei, u la leh riewspah pahum, pahuh pahai ha ka jingim ka jong u. Ki shakri ki shakor ka jong u, u don shibun. Hynrei une u Lasarus um don ei ei. Wat tang ban pynkdang ïa ka kpoh jong u ruh, u shu bam ïa kaei kaba hap na ka miej jong u Kynrad. Nga la pyni nga ïa phi ïa kane ka jingkren, kito kiba don ryngkat bad ngi na ka por, phi la sngew nga la kren hangne ïa kane. Tang ban ngan pynsngewthuh ïa phi khyndiat ïa ka jingmut hangne, shah ïa nga. U Lasarus tang ban pynkdang ïa lade u hap ban shu tam na kaei kaba la hap na ka miej jong une u Kynrad, une uba riewspah. Bad ban sumar ïa u Lasarus, ym don mano mano ba sumar. Kiba sumar ïa u Lasarus ki dei ki ksew. Te nga la ong ïa phi naduh mynne, la u long uba riewspah lane u long uba duk, ka jingïap kam ithuh ïano ïano. Ynda la dei ka por, ka ïaid beit. Ïa baroh ka ïaid beit to. Mynta une u Lasarus la dei ban ïap, bad mynta une u riewspah la dei ban ïap. Bad ngan ong ïa phi, une u Lasarus u la khlad noh na kane ka khyndew. Bad ong ka Baibl, ki angel ki wan ban shim ïa ka mynsiem jong u sha ka shadem u Abraham. Bad une u riewspah mynta u la khlad noh, bad ïa ka jingim ka jong u la rong da kine ki mynsiem bashukor, mynsiem Soitan. To, u Lasarus u don ha ka shadem jong u Abraham, bad une u riewspah haei? Ha ka dujok ding. Te ka mut ngi sngewthuh shai ne ba ka jingim jong u briew hadien ba u khlad na ka khyndew kam dei kaba kut noh. Ka mut ba kan ka bteng biang ha kawei pat ka jaka. Amen. Peit ngan ong ïa phi sa shisien, namar nga ma phi ngi wan ha kane ka pyrthei, ngi wan kum ki nongwan trei, wan hap, wan bylla shi sngi ar sngi, shi taïew ar taïew. Hynrei ka bymjukut jong ngi ka long ha ïing la jong. Amen. Paul u ong kumno, shithi sha ki nong Philippi u ong naba ka jinglong trai shnong jong ngi kan long ha bneng, 3 dkhot 20. Philippi 3:20. Naba ka jinglong trai shnong jong ngi ka long ha bneng, te ym ha ka khyndew. Ka jingïap kam dei kaba kut noh jong ka jingim. Kynmaw, ko ki khun jong U Blei, ngan ym leit jngai hangne namar balei, nga la dep kren shaphang une u Lazarus ha kane ka jaka. Ngan pyni ïa phi, hadien ba u briew u ïap, nga kwah ban kren ïa kane ha kane ka por. Hadien ba u briew u ïap, hadien ba u briew lane ka briew u ïap, mo, peit bha namar dei na kane teng teng ngi confuse bha, lane ngi ïa lyngngoh lyngngain bha ïa kane. Ha kano ka por ba la khlad la tep ne, teng teng u Paul u ong ïa kine ki ktien, u kren ïa kine kiba ngeit. U ong phi kiba la ngeit ïa u Jisu, wat nym leh kum kito ki bym ngeit haba don ba khlad. Khamtam kiba ngeit. Amen. Khamtam kiba ngeit kiba la shakri ïa u Trai. Namar balei ki shu leit rest. Ki shu leit ïathait te tang shipor hangto. Amen. Ta ka daw u Paul u ong ym dei ban long kum kito kiwei ki bym pat ngeit ïa u Trai da kaba sngewsih, da kaba ïam, da kaba lynñiar. Namar ki shu leit ban ïathait. Ha kata ka sngi kaba ka mynsiem briew ka mih na u briew lane na ka briew, em. Lada u bahok na kata ka khyllipmat kaba ka mih ka mynsiem, kan leit sha u Trai. Amen. U briew uba la kylla ba mut ba la pdiang ïa u Jisu namar ba naduh kaba u Jisu u ïap. Amen. Haba don ba khlad, ym donkam ap shuh ïa kata, ngi leit bad u Trai Jisu. Amen. Namar ba u Jisu u ong nga long ka lynti sha u Kpa. Jar kat uba ngeit ha nga, un ïoh ïa kata ka jingim bymjukut ha u Kpa. Amen. Te ha kata ka sngi kaba phi khlad uba ngeit, na kata ka khyllipmat mar ba khlad kata ka mynsiem, ki angel ki la wanrah ha ka shadem jong u Abraham. Oh, te ka met jong phi mynta la tep. Oh, ki lah ban ïaleh don burom. Oh, kumno ter ter. Ym lei lei. Ym lei lei kata. Lah ban ïaleh don burom ïa ka met kumta ter ter. Hynrei ka mynsiem ka don hangtei bad u Kpa. Haleluya. Ong uwei u briew jong U Blei u ïohi te lei ka jong ka met. Ha kata ka sngi u ïoh heart attack une u briew jong U Blei uba la shakri Trai ïa u Trai. Ka lok jong u ruh ka shakri ïa u Trai. Khlad sha ka lok. Hadien kata, khlad sha une u briew jong U Blei u ïoh heart attack. Trai pyrkhat palat ïa ka lok Trai. Ta. Te kaei, u poi ha bneng hangno. Mar ba khlad u ïohi wanrah ba jot ïa kane ka mynsiem jong u. Na kane ka khyndew rah beit sha bneng u ïohi hangno. Ïa ka mynsiem jong u ka don, ïa kane ka met jong u ka don ïa ka khyndew. Katba ma u um nang leit shang ha bneng. Ki ha khyndew pat de ki nang ïa ot masi, ot blang, ot syiar, shna synduk ban leit tep ïa u. Ba nga ïohi thiah kata kata la ka mynsiem ong ka la don hangtei. Haleluya. U da kyrpad u ong ngan ym kwah leit shuh, ai kin tep ïa kane ka met jong nga. Shisha u briew nga ju ong kane ka ktien uba la poi leit visit ha bneng ngan ym kwah shuh ban wan phai. Amen. Hana katba um nang roaming ha bneng, nang ïaid ha bneng, nang leit visit hangne hangtai. Ki ïohi ki nang ïa bun kam bha. U ïathuh uta u pastor uba don ban leit leh jingpynïaid khadduh ïa kata ka jingïaleh niam khadduh. Ma u don hangta. Te hana ha kata ka sngi tep. Ki la ïa shu la ïa shong khrui ma dei u briew jong U Blei te. Ïa shong khrui hangta nang ïa rwai. La nang ïa rwai hangta ni la ïa sngewbynnud ba uta u briew jong U Blei. Hynrei ma u pat de u nang don nang bun kam ha bneng leit peit jaka. Haleluya. Hynrei u ïohi ka met jong u hana. Bad u angel na bneng u Jisu u ong ba, wut ïalam ïa une u briew kloi sha khyndew namar balei phi i ki la ready ban tep te ïa ka met jong u. Hana ki wan na bneng de phi mareh beit kane kine. Ha ka khyndew pat de ki nang pyndep ïa kiti ki duty. Duty briew jong ngi mo. Lei shong khroi hangto lane ïa siem nang ïa lung mynsiem hangto lei i ba la thiah hangto rim khlem tip pat de. Ma u pat de u nang enjoy ha bneng. Haleluya. U Jisu na bneng ong ïa uta u angel, wut ïalam noh ïa u namar kumne kin sa tep noh ïa u. Namar la sdang ban ïa kyrkhu pynwai. Ma sa leit rah noh ïa ka met jong u, ong ta, ym pat. Namar mo ki don da ki synduk kiba ïohi lyngba na. Katba nang ïaseng hangta ne ïa duwai, sa ngi me kyrkhu pyrmoi, kuduk, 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 kuduk. Ka khih ka da ka synduk, ong. Khih ka da, wat ka rngai kane dei. Ki ïa phet ki da ki briew kiba ïa don lang ha kata ka jaka. Bad une u briew jong u ïeng joit hangta ko. Ki kynroi kita ki paralok kita kiba ha ïing mynsiem. Mut tep ïa u briew ma. Hynrei pat de um la ïap, hynrei pat de u la khlad ka mynsiem, hynrei pat de kam dei ba u ïap duh. Hynrei u nang leit sha bneng. Hadien kata u sa ïathuh, u wan ïathuh ïa ka jinglong jong ka bneng, ba uwei pa uwei u briew um ïap. Don beit ha bneng. U ong nga ïakynduh ïa ka tnga ruh ha bneng. Ka wan khublei kti, u ong, ush, phyrnai beit tur, kam long kumba long ha khyndew. Haleluya. U khublei hana kata ka lok. Ma ka khot kyrteng ïa ka kyrteng jong u te. Namar katba u nang ïaid shane shatai, u Jisu u kwah ban pynïakynduh, ma ka la khlad kata ka lok jong u kham shuwa. Te u pynïakynduh na sngew, te ong kata ka sur. Hei! U peit, u shpur. Kata ka dur ka jong ka, kata ruh dei ka shakri ka jong U Trai. Haleluya. Bad u ïa khublei kti. Ïa khublei kti ha bneng ïa kata ka lok ka jong u te. Kwah shuh ban pyllait, u ju pyllait noh. Namar ha bneng ym don jingshongkurim. Haleluya. U la shu ïa bieit, u peit ïa kata ka lok. U ong ha khyndew ki don thliew kumne kumne, thoh ïong thoh ïong, ita i lok ha bneng phir. Ym don ei, ym don thliew. Haleluya. U ong nga lyngngoh. Amen. Ka long kumta, u ong ba ha kata ka por katba ki nang sharai ïa ka met jong u ha khyndew, ma u don ha bneng u ïohi thik pa thik. Amen. Phi i u briew na ka khyndew kein, u briew ma nga ma phi kein, uba khlad nangne ka khyndew, ngi dei tang ka jingpynïakhlad, hynrei pat de kam dei kaba kut jong ka jingim. Haleluya. Haleluya. To ngan ong ïa phi. Mynta ïa uto uba hok la tep, ka mynsiem ka la don sha U Blei. Nangta ïa une u bymman, lane u briew lane ka briew ka bym kylla, ka mut ka bym treh ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim haba la tep, haei ka jingim ka jong u? Kan leit sha Hades ki ong. Hynrei ka leit ha kata Hades, kata ka jaka jong ki riewïap. Hap ban ap ïa ka jingmihpat jong katu ka met, nangta sa ai bishar, ai jingkheiñ. Hadien ka jingai jingkheiñ, ka shong ha U Blei, mut ong bret ïa utai lade katu ha ka pung ka ding. Hangta sa ong ka jinglynñiar dait bniat junom la junom. Ka don ka jingïapher. Haleluya. To. Te, kaei kaba nga kwah ban ong, lang ka jingim hadien ka jingïap. Nang ka dei ka khyndew phi ong ïap. Te hynrei ka dang bteng ka jingim hangtei. Te ha kum kano ka rukom phi don hangtei? Nga kwah ngin ïa pule na ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Hadien ka jingïap ka don ka jingmihpat. Hadien ka jingïap ka don ka jingmihpat. Phi dei ban tip ïa kane, ngi ngeit ïa kane. Namar ba U Jisu u dei u soh nyngkong jong ka jingmihpat. Haleluya. Ngi ngeit ïa kane. Ba ha kaba ngi khlad tep ïa u briew, yn sa mihpat. Ta ka daw don kiba ngeit ïa kane. Ba lada u mihpat, ym donkam shna mot ïa uba ngeit. Haleluya. Ne phi ong kumno ne? Ka eh than ne. Haba phi thikna ba la tep bad phin sa mihpat, ym don jingmut ïa phi, ym don jingmut ïa, ym don ban leit shna ïa i mot hangto. Namar un ym don hangto. Haleluya. Shu leit thiah. Amen. To ngan ym leit ïa nangta, to ong ni pastor te la. Oh, so extreme palat. Amen. Ngi tip ïa kane te. Uwei pa uwei uba la khlad ba la tep yn mihpat. Ong mihpat. Namar ba phi kynmaw U Jisu u dei u soh nyngkong jong ka jingmihpat, ong uno uno uba ngeit ha nga la u ïap un ïoh im pat. Amen. La u ïap un ïoh im pat. Ong U Jisu na ka gospel ka jong u Ïoannis. Phi kynmaw u ong ïa u Lazarus, ha kaba u Lazarus u la ïap bad u la tep, baroh ki ong u la sma u tung, u la kumta, u la kumta. Hynrei lada phi ngeit ïa u Jisu, ym don jingsma ïa u tung. Haleluya. Saw sngi la tep ïa u Lazarus, haba u Jisu u khot, u mih kum u briew ba im. Dei na kata ka daw u Jisu u dei u soh nyngkong jong ka jingmihpat. Te nga ong ïa phi, phi mihpat kumno? Nga kwah ban kren ïa kata ka ktien. Phi mihpat kumno? Kwah ban kren ïa phi kata ka ktien. Phi mihpat kumno? Ar tylli ki bynta kiba ngi donkam ba ngin ïakren. Ko ki khun ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, phin da pule na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba, Daniel ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2 mo. Bad bun na kita kiba ïohthiah ha ka dewmet ka khyndew kin kyndit, kiwei sha ka jingim bymjukut, bad kiwei pat sha ka jinglehrain bad ka jingjah burom. To ngin ïa pule lang kane ka dkhot. Daniel, lynnong kaba 12, dkhot kaba 2. To ngin ïa pule lang mo. Ngeit kane ka ktien jong U Trai kan ïarap shibun ba ngi ngin sngewthuh ha kano ka rukom ngin mihpat. To ngin ïa pule lang, kaba ong kumne. Bad bun na kita kiba ïohthiah ha ka dewmet ka khyndew kin kyndit, kiwei sha ka jingim bymjukut, kiwei pat sha ka jinglehrain bad ka jingjah burom bymjukut. Phi i, kaba mut thikna hangne, uba ïap, uba hok, uba pop, uba hok, ki ïap baroh hap ban tep. Hangne une u Daniel u ong ka jingmihpat ka jia ïa baroh, kiba hok lane ki bym hok. Hangne u ong kiwei kin mihpat sha ka jingim bymjukut. Haleluya. Kane ka dei ka jingmihpat kaba nyngkong sha ka jingim bymjukut. Amen. Nangta kiwei pat sha ka jingkordit bad ka jinglehrain bymjukut. Long ba la kyrkhu bad ba suk tam ïa uba don ka jingmihpat ha kaba nyngkong, ong u apostol Ïoannis ha ka kitab Jingpynpaw. Uba don bynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong un ïoh synshar lang bad U Trai 1000 snem. Amen. Hynrei uba un ym ïoh, lada u mihpat ha katu ka jingmihpat kaba nyngkong, un ym ïoh synshar bad U Trai 1000 snem, u hap ban mihpat ha ka condemnation, damnation ki ong. Ka mut ha kata ka jingpynrem, ka jingjah burom kaba khraw. Kordit. Haleluya. Thrang dik dik ban don bynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Amen. Haleluya. Da ong kumta, ni shu khih met ni. Ni ïap noh shi. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jingïap ka jia ïa baroh, hynrei ha kano ka rukom ngi ïap. Hynrei lada phi ïap ha U Khrist, ong ka Baibl, phin don bynta lang ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Kiwei, ka mut kren ïa kito kiba la kylla bamut, kin mihpat sha ka jingim bymjukut. Amen. Ban ïoh synshar lang bad U Jisu sha bymjukut, bymjukut. Peit, ngan ong ïa phi, ka jingrong noh ka jia, mo? Ka jingrong noh ka jia ïa ki bangeit. Phi dei ban sngewthuh kane. Ka jingrong noh, kiba don mad ïa ka jingïap ka dei tang kiba shah rong noh. Amen. Namar balei? Shu pynkylla dur shi khyllipmat. Ïa shi nga don kane ka dur mynta, mo, pynphong na kawei ka sopti ka dur. Ïa ka don jingmong khyndiat ne u khmut jong nga. Ïa shi ka, oh, ka kylla na kawei. Haleluya. Namar u Paul u ong shi khyllipmat yn pynkylla dur ïa phi. Bad ym dei ba mih, ym dei ba ïoh her shuwa ma ngi kata ruh. Ki hap ban her shuwa kito kiba la ïohthiah ha U Trai. Ki la mihpat kito, wut, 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 ïa ki thliew jingtep, bung, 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 bung. Hangtei bad hangta yn sa pynkhih ïa kita kiba la jied jong U Trai, yn rong lang ha bneng. Haleluya. Namar ka jingkhot jong ka jingmihpat kam dei na ka khyndew, ka dei ha suiñ. Ka don kata ka great, great, ka gravity. Kata ka bor jingtan, kata ka bor kaba khraw, ka kynja magnet kaba khraw. Yn pynmihpat, yn tan. Shisien tan shi khyllipmat bad wut sha bneng. Um sngewbang, haleluya. Amen. Yntan da nang ïalap kumne ïohi beit blup. Oh, lada shitei. Haleluya. Amen. Phin da peit ma phi ka khlem pra kane ka ïing, hynrei ka mynsiem ka la da lait shitei. Amen. Ha kano ka jingmihpat, kito kiba ïap ruh ka long kumta. Lada phi la ïap, phi la pdiang ïa u Jisu, phi la ïaid, phi la leh ïa ka mon ka jong U Trai, phin leit thiah shipor hangto. Ha ka jingmihpat, u Trai un put da ka, u angel U Trai un put da ka turoi ban kyrsiew ïa kito kiba la ïohthiah ha u Khrist. Amen. Yn put U Trai da ka turoi, ki lum jingtep kin pdang bad kin mihpat. Haleluya. Kiwei sha ka burom. To ngin ïa pule ktien ka jong U Trai. Thessaloni. Kiba ïap ha u Khrist sha ka burom. Ong bad nga. Kiba ïap ha u Khrist sha ka burom. Phi lah ban thoh lada phi kwah. Kiba ïap ha u Khrist sha ka burom. Thessaloni ka lynnong. Thessaloni kaba nyngkong lynnong kaba 4 dkhot kaba 15, 16. Nga kwah to ngin ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Namar kane ngi ong ba phi don ka ktien U Trai. Ma ngi kiba dang im, ïa kiba la pynsah haduh kata ka jingwan U Trai, da lei lei ngin ym ïoh leit shuwa ïa kita kiba ïohthiah. Ïohthiah, peit, kiba ïohthiah, kaba mut ka kren beit ïa kito ki briew kiba la ïap ha u Khrist. Amen. Peit, ka Baibl kam ju ong ïap, ka ong ïohthiah. Amen. Kiba ïohthiah. Nangta, naba U Trai hi un wan na bneng bad ka jingruisah da ka ktien sawa u angel rangbah, da ka turoi U Blei, bad kita kiba ïap ha u Khrist kin ïa mihpat. Shuwa, ong shuwa. Haleluya. Kito kiba ngeit kiba la ïap ha u Khrist, kiba ïohthiah ha u Khrist, ha kata ka sngi jong ka jingput jong U Trai ïa kata ka turoi ban kyrsiew ïa ki miet, kin mihpat shuwa kito. Haleluya. Bad lada ka jia noh mynta ka jingrong noh, yn mihpat shuwa kita, bung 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 pynïohi kita kiba ngeit ki la mihpat. Bad hangta yn rong lang ïa kita kiba ngeit ki jong U Trai. Haleluya. Suk uta lane kata kaba don mynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Lada phim mihpat ha kane ka sngi, ka mut mihpat sah hadien kaba kut ka 1000 snem. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Wat la ngam kren ïa kane ka 1000 snem, ngan sa kren ïa kawei ka sngi, phin sa sngewthuh shai. Wat la ngam kren ïa ka 1000 snem. Namar hadien ba la kut ka 1000 snem ka don ka jingmihpat jong kine ki briew ki bym ngeit, ban kin mihpat, kin phrung biang ha ka met, kin leit ai bishar ha U Trai bad sa thang ha ka pung ka ding. Kata ka dei ka jingthmu ka jong U Blei. Kane ka kren ïa u briew lane ka briew, hadien kaba u ïap, u leit rest sha ka khyndew katto katne por. Hadien kata ka jia ka jingmihpat. Amen. Un ym thiah sah, ta ka daw wat nym leit peit ïa lum jingtep. Phi kynmaw, angel U Trai u ong kumno ïa kito kiba leit wad ïa U Jisu? Phi wad ïa u ba im hapdeng kiba ïap, um don hangne. Haleluya. U la mihpat. Ka jia ka jingmihpat. Kito kiba la pdiang ïa U Trai em, ha ka sngi jong ka jingmihpat kin mih beit bung nangto. Kin leit sha U Trai. Haleluya. Nangta ngin peit kaba ar, kaba nga sa kwah ban summary ïa kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Ki bym ngeit sha ka jinglehrain. Jingpynpaw, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 8. Hynrei kita kiba sheptieng bad ki bym ngeit, bad kiba ijli, bad kiba pynïap, bad ïa kiba kyrieit, bad ïa kiba ai ksuid, bad ïa kiba mane blei thaw, bad ïa kita baroh kiba lamler, ka bynta jong ki kan long kata ka pung ïa kaba la thang da ka dieng bad da u kyndok, kaba long kata ka jingïap kaba ar. Ong jingïap kaba ar. Ka jingïap kaba nyngkong kam dei kaba kut jong ka jingim, ka dei tang ka jingpynïakhlad. Hadien ka jingmihpat, kito ki bym pat Kiba kyrïej, kiba sarong, kiba kumta ter ter, kaba phi la ïohsngew kaba nga la pule na ka dei ka ktien jong U Trai. Ha ka jingmihpat yn pynmihpat ïa ki, kin ïeng ha ka jingbishar. Bad ka jingbishar ka dei ka jingbishar ban pynrem. Haleluya. Ka jingbishar ban pynrem ïa uta lane ïa kata, katkum ki jingleh jong uwei pa uwei, yn ai nong. U Blei jong ngi um ju bakla. Nga ju kren ïa kane ka ktien, U Blei jong ngi um ju bakla. Blei jong ngi dei U Blei uba ïohi na ba sdang sha ba kut. Bad U Blei jong ngi U Blei uba tip lut. Phin ym lah ban ïoh rung bakla ha ka hima ka jong U Blei lymda ngi kylla kaba mut. Ha ka sngi jong ka jingmihpat yn pynïakhlad. U Blei u tip uno uba la shah sait da ka snam u khun langbrot, bad uno bym pat shah sait da ka snam u khun langbrot. Uto uba don bynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong dei uba la shah sait da ka snam u khun langbrot. Dei u khun langbrot u dei u Jisu Khrist. Bad uto lane kato kaba ym pat shah sait da ka snam u khun langbrot kin ym don bynta ha ka jingmihpat kaba nyngkong. Te ka jingmihpat kaba ar ngan ong ïa phi sa shisien ka dei ka jingmihpat haba kut noh jong ka 1000 snem. Kane ka dei ka jingmihpat baroh khoit naduh ka Old Testament, kiba la ïap naduh mynshuwa kin mihpat kita ki riewbym man te. Phi sngewthuh em? Kin ïa mihpat khadduh ha kata ka jingmihpat kaba khadduh. Hynrei ki bangeit, ka Baibl lei ka ong ïa ngi, katto katne lei ki riewkhuid jong ka Old Testament ki la dep mihpat ha ka sngi ba u ïap u Jisu Khrist. Amen. Phi kynmaw ha ka por ba u Jisu u da kut mynsiem halor jong ka diengphna ong ba ki riewkhuid katto katne ki la mihpat, ki la mih. Haleluya. Oh. Tang ba kane ka don ka khubor ma. Haba ïakren ïa ka ktien jong U Trai, ka jylliew palat ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ban ïakren shen kren ym lah ïa ka ktien jong U Trai. Haleluya. Kane ka jingmihpat ha ka por ka jong U Jisu ka don la ka jong ka khubor hangto ruh. Amen. Ki dei kiba kumno ki mih bad ki leit shano kita ki briew. Haleluya. Ai nguh ïa U Blei ka jingmaïan ka ktien ka jong U Blei. Tang kawei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong U Blei. Nga la ong ïa phi naduh mynne ba sdang. Kumba phi im, kumta ka jingim kan long. Dei na kane ka daw ba ngi hap ban mihpat bad ngi im sha bymjukut, ta ka daw ngi sa ïaleh teng eh ban pynsngewbha ïa U Blei. Ym dei shuh ngi nang pynsngewbha briew. Haleluya. Namar ba ngi tip ba lada ngi pynsngewbha ïa ki briew, lada ngi klet noh ban pynsngewbha ïa U Blei, lada ka jia ka jingrong noh phin ym don bynta. Te kata ka daw ngin pynsngewbha ïa U Blei. Amen. Pynsngewbha ïa U Blei namar ka jingïap jong u briew kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingpynïakhlad. Ngi dei ban sngewthuh ïa kane ka jingshisha na ka ktien jong U Trai. Ïathuh lang sha kiwei ruh. Wat nym ong lada ki ju ïohsngew ïa ka ktien, phi ju ïohsngew nga ngeit, nga ju ïohsngew ki briew ong, hu, jynjar kane kane, hu, dap ram kane kane, bha ban ïap noh. Ki nang mut bha. Don kiba ong, oh, shisha mo. Hynrei nga ong ïa phi kam dei kumta. Kam dei kumta. Wat nym ong ba ka jingïap lada phi sngewthait ban im pyrthei phin ïap noh, namar phi sa kut noh. Em. Kan bteng. Haleluya. Kan bteng. O ki khun jong U Blei. Ngan ong ïa phi, wat kito kiba jah ba phim lap shuh ba kit ka duriaw ruh ha ka sngi jong ka jingmihpat ka duriaw kan aiti ki mynsiem. Kawei ka mynsiem kaba U Blei u la thaw kan ym jah. Kan ym leit haei haei ruh. Kan hap ban ïeng ha khmat jong U Trai. Ta ka daw ngim dei ban ïalehkai ka jingim. Amen. Wat nym kheiñ sting ïa ka jingim. Ta ka daw ngi dei ban shakri bha ïa U Trai. Ngam dei ba nga pyntieng ïa phi pat. Nga kwah ba ngin shakri bha ïa U Blei. Namar ba ngi tip ba nangne lada ngin leit nangne ngin ïa don bynta lang bad U Trai. Junom la junom. Haleluya. O ban ïa synshar lang bad U Trai te phi 1000 snem.